2014 nga la dei u candidate jong ka UDP hi MDC election. Te mynta pat de long ngi dang ïa pyrkhat, ngi dang ïa im hi shaei ba ngin leit. Namar kaei ka long ba kaba nyngkong ne ban ïoh shakri ïa ka dong ka thaiñ la jong kata ka Mawsynram constituency. Sa uwei pat u rangbah u la pynkhreh ban mih aireng lang ha kane ka election ban wan na Mawsynram constituency, kaba mihkhmat mynta da u Bah H M Shangpliang kum u MLA. Utei u rangbah ba tip kyrteng kum u Bah Batskhem Marbaniang ha ka 30 tarik u Nailar u la pyntip ba u la resign noh na ka NPP kaba u don baroh shi katta na ka bynta ban pynkhreh pat ïa lade na ka bynta u snem 2023. Haba kren bad ki lad pathai khubor u Bah Batskhem u la ïathuh ba kum u briew uba la don slem bha ha ka saiñ pyrthei bad la dep ruh ban ïakhun teng ïa ka election MDC, u la dep ruh ban ïasyllok bad ki nongkyrshan ha shuwa ba un shim ïa katei ka rai. Na ka liang jong u u la ïathuh ruh ba haduh mynta um pat rai satia na kano ka party un ïakhun, hynrei u la shu ai ksai ba kan dei kawei na ki party kaba u paidbah u phai khmat bha mynta. Ka daw ka long ba nga don ha kane ka political party la san snem mynta, 2018 ngi la join. Te kawei ka long ka dei ka jingkhot jong paidbah hi. Te ka ïa kane ngin sa tip hadien na u ïa mynta te ka long ba nga resign nga personal grounds. Ym dei tang kawei, ngi don haduh 200 ngut hi ngi. Te ha kine ki sngi ban wan ngin sa pyntip hi ka long kumne, ïa mynta ngi dang shu resign on personal grounds. Kata long hadien na u ngin sa, namar ba nga la don lypa naduh mynshuwa ngi la don ha ki party lum ruh. 2008 nga la bat president jong ka youth kaba dei bad jong ka UDP. 2014 nga la dei u candidate jong ka UDP hi MDC election. Te mynta pat de long ngi dang ïa pyrkhat, ngi dang ïa im hi shaei ba ngin leit. Namar kaei ka long ba kaba nyngkong ne ban ïoh shakri ïa ka dong ka thaiñ la jong kata ka Mawsynram constituency. 20 long ngi kane ka 23 ban wan ngi dang ïa mynta ngi dang ïa don ha ka jingplie jingmut bad ki paralok parajor la jong. Te ngi dang ïa ïaid shibun ki jaka khnang ban ngin sngewthuh ba kaei kaban leh, kaei kaba bha, ka mut ha kano ka party ba ngin rung. Te ka long kumne, last election kaba ngi la dep ngi don ha ka party ha ka bad u sitting MLA ka mut u Bah P N Syiem. Ka jingrem jong ka general election te ngi la kwah noh ba ngi hap ban jop ïa ka MDC. Ha tu ka por Bah P N Syiem, ma nga, Bah Alvin ngi la ïarung noh sha ka NPP. Te nga ïalade ruh ngi la trei shitom na ka bynta ban pynjop ïa u Bah Alvin u sitting MDC mynta. Bad u Bah Pynshngaiñ ruh u ïaleh noh na ka Pynthor. Te ma u ruh ki ïa jop baroh arngut. Te ka dei ka jingtrei shitom jong ngi hi baroh khoit ban pynjop ïa u. Te kawei ka long ba ngi kren ïa ka shisha te nga tharai Bah Alvin hi te u dang khynnah. Te ka jingtrei jong u ka suk suk suk. Te ka dang bun hi ka por ïa u namar ba ha ka politics te long ngi donkam hi ko briew ba la kham matured ba kham ïohi shuwa hi. Te ngam beiñ ïa kata ïa nga ruh te hynrei ka long ba ngi kwah ïa ka jingshakri kaba kham bha ïa ka constituency.